Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka Synjuk ki Rangbah Shnong ka Bri U Hynñiewtrep ha ka 22 tarik mynta u Naitung 2020 ka la leit ujor ha u Myntri Rangbah ka Jylla u Conrad Kongkal Sangma halor ka shithi kaba la phah da uwei na ki officer sorkar sha kane ka Synjuk, namar ka jingthoh ha kane ka shithi ka long ha ka rukom kaba sngewtohmet. Katkum ka jingïathuh jong ki nongïalam jong kane ka Synjuk ki Rangbah Shnong ka Bri U Hynñiewtrep, la ong ba uwei na ki officer sorkar u la phah ïa ka shithi sha kane ka Synjuk da ki kyntien kiba long kum ka hukum, ym kum ka jingkyntu ne ka jingkyrpad ïa ka Synjuk. Kumta halor kane ka jingthoh, na ka liang ka Synjuk ki Rangbah Shnong ka Bri U Hynñiewtrep ka la dawa na une u officer sorkar ba un pan map na kane ka Synjuk. Jingshisha ka dei ban long ka guidelines ban kyrpad ïa ki dorbar shnong ba kin ïatreilang bad ba kin bud ryntih ïa kine ki guidelines. Hynrei ka rukom thoh jong u ka la long khor palat, ka la long kum ka order, ka diktat. Te imat u briew um sngewthuh, being a bureaucrat, lada ngi kren ïa kata. U kheiñ ïa ngi ba ngi ruh ngi dei hapoh ka government. Hynrei ngi ngi dei ka voluntary organization. Ngi ngi trei man sngewbha. Naduh ba sdang kane ka jingkam Covid haduh mynta sngi, na ka liang ka Synjuk ki Nongshong Shnong ka Bri U Hynñiewtrep ryngkat bad baroh ki dorbar shnong, ngi ai ka kti kamon ka kti kadiang, ngim don kano kano ka jingïasngewthuh bakla, ka jingïapher jingmut, ka ïaid beit ka ïaid ryntih. Hynrei ynda mih kum katu ka shithi kaba wan na u ha ka jaka ba kan long ka jingkyrpad ba pyntreikam ïa kine ki mat, ka la long pynban kumba shu hukum beit ba phi dei ban leh kumta, phi dei ban leh kumta, phi dei ban leh kumta. Te kane ka pynbitar shla ïa ki babun ki rangbah shnong. Ki sngew mong. Mar ka ktien ka long kaba thiang tam bad ka ktien kaba kthang tam. Te ynda la bakla khamtam ha katu ka rukom, te ki sngewsih shibun. Ki ong la ka long kumne te bha ban pyndkut noh ïa ka jingïasnoh kti lang bad ka government. Hynrei ngi na ka liang ka Synjuk dong, ha ka jinglong briew, ym lah ban biang. Baroh uta u IAS officer um dei uba long khlem akor, uba long aïu kumne. Hynrei uwei ar don hi uba long ha kane ka dur. Te khnang ba nangne shakhmat kum kine kiei kiei kin ym jia shuh, kin ym long shuh, ngi ai noh da ka jingthoh ruh ha u Chief Minister. Te Chief Minister la ai ka jingkular ïa ngi mynta ba un sa khot ïa ka meeting lashai ka sngi ïa baroh ki bureaucrats hi ban ïa discuss ba haba phi thoh ïa kano kano ka jingthoh ka shithi, khamtam ha ka ktien nongwei, mo, te kam lah ban long ka order ne ka diktat. Ka lah ban long ka request ïa ka guidelines kaba thymmai ban pyntreikam da ki dorbar shnong. Haba ngi la i ba une u khñiang jingpang u la nang kiew na kawei ka sngi sha kawei pat. Hynrei lada ngi buh ha ka ktien nongwei, kane ka kyntien ba u pyndonkam ba u thoh ha ka shithi ka jong u, ka la long kata ka bureaucratic language. Te lada dei ki subordinates ki jong phi ne ka department ka jong phi, phi lah ban leh. Hynrei ngi ngim dei kita. Te ha kajuh ka por ruh long briew wan na kiwei ki jylla kiba ym don ki dorbar shnong. Sha ki ki don kita ki panchayati raj. Ki panchayati raj ruh ki dei kiba siew tulop ka government. Hynrei hangne shane ruh ngim ïoh, ka dang bun ba ïasei na pla ban pynlut. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih mar ba na ka liang ki myntri sorkar ym ju don ban kren ha katu ka dur, da ka jingthoh ne da ka ktien ne. Hynrei une ka long, ka la long shaba palat ka jingkhor katu ka shithi ka jong u. Te na kata ka daw ngim banse na ka liang ka Synjuk ban wanrah pat ïa kata ka jingïadei kaba kham jan kumba ju long baroh shi katta. Kata cordial relationship bad kata ka collective responsibility, ka jingkitkhlieh iwei ïa iwei. Ngi ïa wan noh sha u Chief Minister khnang ba une u briew ngi ngi ong ba ngi ai artylli ka option, either you recall ïa kato ka order lane nga pan lad.